Pastor Wanda nga aingo ya ublay na mar ka jing pinkhya jang uyangi kum kaying la katu kanita yaw menta baro siyeng ilaya pang bayong kli bajarho hendrya kani katayo balalet na mar ki jing duwai ki bangi yo haman ki jing seng jang ka ministry ilayo kya pura yaro ya utray Elder Larin hakapor bangasyong haka global prayer meeting ngaladan jing shit ban ngasdang ban sojer so kriat Hendray hadien banglapa penduai kerpang hakani kajing seng kajing shit bat kajing so kriat kalaja bat ngalayo kya yaro ya utray kong lolita aingo ya ublay ba minsngi balang haka global prayer meeting ngalapan jing duai kerpang haka kasi breakout room nakabenta imay namar ba iladon kajing so kriat at kikjat bad isu kakpo hakasngi kababud ilayat ho balaja alot kata kajing sukriat bat kajing ada kikjat ru kalak hamduna yaro yoblay dari hakajing sing hakasngi utray ha revival hub ipastalam ila duai bat pelat yakaktin utray nakabenta kibadon hakajing thad hakasyadem bat shitam bandring penhiar mitsim kabalane nado min step Wat hadu shwa banuan syuka jingeseng bagi layo kya. Ngaru namar bangaladon ya kita kidak jing pangah kamet jonga nadu menstep ngalakam kenti ya kajing pengkya. Bat ngada aingu ya utrai bahadin ba ipaslam ila bukti bat dua yanga utrai ulakta yanga bat ngalayo kya pura. Yaro ya utrai Jisu. Kong syaiti. Haga global prayer meeting idiken kat ba idang duai ila pelat yakaktian jing penkya hakibapang kakti kadiang. Utrai da shisha ula penkya yakakti kadiang jonga kabapang hakatohi kamit. Hakasngi utrai ipas dalam ila pelat yakaktian jing penkya haki kejat. Ki kowa bat ki kosio. Yaro ya utrai namar ba hakatahi kapor utrai ula penkya yaki kejat jonga. Kibala shitom laslem kublay shibun Jisu kaburam nga ay syami kong meba yaro ya Jisu nangabenta kajing IA bat kajing bahas bun jong u ngala pendep bat yo jing job haka departmental exam jonga bat paro kaday namar kajing bahas jong u Jisu ngakan mau bangala ki kuslay haduk kata-kata kat bangadang up ya ka result namar ba ngam shim lakwa ban yele ya kata ka exam Hendray ngakan mau haka jinga seng sekejat ka ministry haka Gethsemane Thursday ba iway na ki pastor ila dua yang nga bat pelat ya kaktin ka jing job halor jonga haka tahi ka klibmat nga tip ba Jisu ula tip ya ka jing dan kam jonga namar ba ula pendap yang nga da ka jing suk jong u ba ula weng ya kita ki jing penwit nga ay ngu sipun ya utray nakabenta ka ni ka jing job Bat ngasngongu yaun nakabenta ka ministry at ka church jongi. Hallelujah. Clarin. Ngalashitom nakajingpang hakaterpeng bat kalane slem ba. Ngakin mau bakumba arta yomin shua hakalinti banlech ka jingeseng revival hub. Hakata katerpeng ngada yosngo ya ka jing perking bat ka jing bam sngutenan. Hendra ka por badang yat ka jingeseng ngalasngo badon bakta ya ka terpeng jonga. Wala umdon manu bayad na din ni hajan jonga. Namar ba paro ngidang yasyong bat sngap ya ka jingi kay na kaktin ublay. Kapapala kalong bahakatahi ka klipman ka jingpang kala ino sisendon nga bat ngam sim lapang syu. Kaburam baro nga ay sa Jisu nakabenta ka jingkta bat ka jingpen kya jong u. Diken pendap. Ngaladon ka jingpang hagikijat mentala kumba si benai bat lada yat slim shethat bat pangbet ka kejat kabala penlong yang akum ka nurse pan perkhat balik si de baduna vitamins hakamet jonga Hendray menhakani ka sandi balalet hadin baladap shim bentana kamit utray ka jingaseng jingkawai utray ha revival hub bat ru hadin bai pastor ipenduai kerpang ya ki papang kejat mangala mat ya ka jingpen kia utray bat ngala shem hadin balawai jingaseng baki kejat ki klem pangsyu wat haba ngalayat kam slemru yaro ya utray Jisu
Penyar marpena nga aingo yo ublay ba open khia yanga na kajingat urendang kabalane na do katayo balalet no hakasngi utrai ngalakam ganti ka jingpen khia utrai kat ba i pastor idang pelait ka ktien jingpen khia si syatang haga janmiet jangka tuhi kasngi nga syam bakam dan syu ka jingat kublay shibon jisu griban haga steps ngi sajan ngalayo pang kensan haga bakam met jonga kala syusu kriat pat ktabet bad haga juk kapor lakiu ka jing syatru kat hadu bangla tlot wat ban khiru ngam skola markum ta ngala syupen benabet ia ka jingpen khia hala ka jong kamet haga kerteng ujisu haga juk kapor daga jinget ngala le ka kwai time wat hapedang ka jing shitom kamet bad ngala syem ya ka diary ban tho bad pen kala sya ka ktien kasi ia ka jing kai bala ai ki khna haga ki session syapang ka bor banduai haki thelit bathmai kat banga dang le ka ni ngala duai thlit artat bat markum ta ngala sngawi ka bor jong umen sim bakhoi baka hiar halor jonga bat ngala duai kham e shu kat bang anda dep ban duai kata ka jingpang kala syuja la kaja ka khlam ya sngaw e shu bat ngala ban khi bat pendap ya ki kam ki jam kumbang nga julia ya ro ya utrai dipar kurba hakawai na ki global prayer meeting la pelat ya ktien jong ka jingplelat plinti ublai halor jonga bat ba ublay ula pen kre nga na kabanta ke ba phala ka ba unsa ai hanga haga global prayer meeting ka ba bodro iwe niki pastor jingi ila pelat ya ka jo ka khtin halor jonga ya ro yo ublay number ba ula plela shisha bat ngalayo ya ka kam ka ba biang bat ka ba phala kalong ba ublay ula hikai bat pen kre lupa nga haga jakatre jonga ka ba menshwa na kabanta ka ni ka kam ka ba menta nas ngungu shibon e yoblay ubala krukhu yanga daka kam ka bathamai yaro yo jisu ba shining lakumba shitayo ngalapang ba karendang kejat kaman habayat bayang hendrai hakani kesngi utrai hakapor ba ejing syakri hakajing yaseng revival hub i pastalam ila pelat ya khtin utrai badan bapang ka kejat kaman sim utrai ula kentu hapo janga bandra kakti bat chupiang ben ya kajing perkhia bat habang ngala kamta ngalayo ikhya pura hakatahi ka klepmat habang ngapen khi ka kejat bat wan ia ka jingpang nga aingo yo utrai bakam sim don shu yaro yo utrai number ka jingle asbon ban pen khya bat ba uyai le kamba dame ai bor thaba min sim tayo habang adan halenti hadien balawai kelas ngas ngautlat kensan kamet bat ka khli ru ka kha ngam su nang shu banya bat hakata kapor nga kan mau ya ka e ka bangi ji kai ya ki khna kis syapang ka babukti bat duai te ngala bukti ala de ba ngala kam ganti ka jingpen khia haka kerteng uji sukres haka tahi ka khlemat ka jing thakli bat ka jing tlat kalaja ka buram baro nga aisha utrai